Wei urang ba uba kerteng u Justin so pho san phu saus namrata ulaja rangai no nalayeng nadu ka khanriu tarik menta ubanai na kasnong akong gre tura haringkat kakali private kabadan ya u number ML05Y7258 katkum kajia thu da ki bahayeng laong ba uba so pho ulami nalayeng da ka jing thmu ban leit ompnyang na petrol pump henry nadu ka tehi kasngi omshem lawan phai shu ha ka baning kong ka kuram jung u kala phone sha ka khun ka basa ha shillong da ka jing tharai yo ba uwan sa shillong bat ha ka khandai trik menta ubanai na kalyang ki bahayeng hasam na sakwang southwest khas hills ru kila le chatura banwat jing tip henry omshem lalap dien satya kumta ha ka arphau tarik menta ubanai na kalyang ka kurim bat ki khun kila ujor no da ka FIR hatura police station kumta lakin tu ba ladadan ki bayo I nedan jing tip ha ka bayadai bat uni urang ba kin sngob ha ban phone sha kini ki number 9863389561 6909030952 6909643618 94363 63922